Ka jingpule na kitab u Joel nongïathuhlypa, ka lynnong ba 3, ka dkhot 12 haduh ba 21. To ki jaitbynriew kin pynkloi ïa lade bad kin wan shaduh ka them Jehoshaphat. Naba hangta ngan shong ban bishar ïa ki jaitbynriew na baroh sawdong. To shim ïa ka rashi naba ka jingot ka la biang por, khie rung bad ïuh naba ka kor khem waiñ ka la dap. Ki jyndiang ki la shlei namar ka jingdakait jong ki ka long kaba khraw. U paidbah halor u paidbah ha ka them jingrai, naba ka sngi jong U Trai ka la jan ha ka them jingrai. Ka sngi bad u bnai ki la dum, bad ki khlur ki weng noh ïa la ki jingphyrnai. U Trai u kyrhuh na Sion, bad u pynsngew ïa ka sur jong u na Jerusalem. Kumta ki bneng bad ka khyndew ki khynñiuh, hynrei U Trai u long ka jaka rieh ïa la ki paid, ka kut ba skhem ïa ki paid ka Israel. Hangta phin sa tip ba nga long U Trai U Blei jong phi, uba shong ha Sion, u lum bakhuid jong nga, bad ka Jerusalem kan sa long kaba khuid, bad ki nongwei nongar kin ym ïaid lynti shuh na ka. Te ha kata ka sngi, ki lum bah kin sa jrein da ka waiñ bathiang, bad ki lum rit kin sa tuid da ka dud, bad baroh ki phut wah jong ka Juda kin sa tuid da ka um, bad ka um poliw kan sa kyrsoi na ka ïing jong U Trai, bad kan sa ai um ïa ka them Shittim. Ka Ijipt kan sa kylla ri kynjah, bad ka Edom kan sa kylla ri khlaw kynjah. Namar ka jingleh jubor ïa ki paid ka Juda, namar ki la pynphlei ïa ka snam ba lui lui ha ka ri jong ki, hynrei ha Juda yn sa shong briew shi junom, bad ha Jerusalem pateng la pateng bynriew. Ngan sa pynhiar kput ïa ka snam jong ki, bad ngan ym pyllait jem ïa ki riewsniew, naba U Trai u shong sah ha Sion. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 97. To shait kmen ha U Trai phi ki riewhok. U Trai u long u syiem, ka pyrthei kan shait kmen. To ki dewlynnong babun kin ïakmen, u lyoh bad ka jingdum synñia ki sop ïa u. Ka hok bad ka jingleh hok ki long ka nongrim ka khet jong u. To shait kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ki lum bah ki um kum ka pting ha khmat ka khmat jong U Trai, ha khmat ka khmat U Trai ka pyrthei baroh. Ka sahiat bneng ki pynbna ïa ka hok jong u, ki paid bynriew baroh ki ïohi ïa ka burom jong u. To shait kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ka jingshai ka shad ïa ki bahok, bad ka jingkmen ïa ki babeit ka dohnud. To shait kmen ha U Trai phi ki riewhok, ha ka jingkynmaw ïa ka jingkhuid jong u to ainguh. To shait kmen ha U Trai phi ki riewhok. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 11, ka dkhot 27 haduh ba 28. Katba u Jisu u dang kren, kawei ka kynthei na pdeng u paidbah ka la pyrta jam bad ka la ong ha u, "Suk ka kpoh kaba la pun ïa me, bad ki jymbuin kiba me la buin." Hynrei u Jisu u la phai ktien, "Kham suk kito kiba sngap ïa ka ktien U Blei bad kiba kohnguh ïa ka." Ka Gospel jong U Trai.